To ngin ïa duwai. O Blei Kpa jingbapneng, me long U Blei jong ngi uba dap da ka jingïeit jingisynei. Me long U Tynrai jong ka jingkyrkhu jong ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Me la pyndap kyrhai ïa ka jingdonkam jong ngi ko Trai. Haba kum kane ka por ko Kynrad ngi wanrah ïa kine ki jingai kiba rit, kiba long ki jingkyrkhu ha ka jingim jong ngi ko Trai. To kyrkhu pynkyntang ki A Blei, ba kin long ka bor ban kyrshan ïa ki kam jong ka balang. Nang kyrkhu kyrhai ko Trai ngi iwei pa iwei ki shakri jong me, ba ngin nang lah ban ai bad kyrshan ïa ka kam jong me ko Trai. Hooid, dang don shibun ki kam ïa kiba ka balang ka dei ban kit. Kyrpad ïa ka jingisynei jong me A Blei, to nang btin lynti ïa ngi, nang ïalam ma me, ai bor ïa ngi ba ngin nang lah ko Trai ban kit ïa ka kam ka jong me. Isynei ïa ngi iwei pa iwei Kynrad, to shimti ïa ka jingim jong ngi. Pyndonkam ïa ki A Blei ba kin long ka jingkyrkhu na ka bynta ban shakri ban long jingshai da ka kyrteng jong me. Kyrkhu ruh ko Trai ba kum kane ka por, shen ngin sa ïohsngew ka khubor lyngba u shakri jong me Tun Basan. A Blei, me don ei ban kren hapdeng jong ngi. To pyndap ïa u shakri jong me da u Mynsiem Bakhuid jong me ko Kynrad. Kaei kaei kaba me don ban kren A Trai, to kren lyngba u shakri jong me. Ba ka khubor kaba ngi ïohsngew kane ka por kan long ko Trai, kan long kaba lah ban pynshai ïa ki mut, ki jingmut jingpyrkhat jong ngi. Ba lah ban pdiang ha ka jingim jong ngi ko Trai, ban thaw thymmai ïa ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Ïarap ïa ngi kane ka por ha ka jingshakri jong ngi ba dang sah. Naba kine ngi pan tang Jisu. Amen. Mynta pat ngin ïa poi sha kawei pat ka bynta kaba ngin ïoh ban sngap bad shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Te shuwa ba ngin ïoh ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, ngin ïa soh lang ïa ka jingrwai kaba 302 na kaba thymmai, 208 na kaba kham rim. Ka jingrwai kaba 302 na kaba thymmai, 208 na kaba kham rim. Nga long jong me Trai, ka ktien jong me nga sngew, ka pynpaw jingïeit jong me, bad nga kwah ban kiew da ka bor jingngeit, ba men ring kham jan sha me. Ring kham hajan, hajan Trai ba ïeit, sha ka diengphna Kalbari. Ring kham hajan, hajan Trai ba ïeit, sha ka krung ba la mong jong me. Baroh ki saw tylli ki dkhot, ka jingrwai kaba 302 na kaba thymmai, 208 na kaba kham rim. Nga long jong me Trai, ktien jong me nga sngew, ka pynpaw jingïeit jong me. Bad nga kwah ban kiew da ka bor jingngeit, ba men ring kham jan sha me. Ring kham hajan, hajan Trai ba ïeit, sha ka diengphna Kalbari. Ring kham hajan, hajan, hajan Trai ba ïeit, sha ka krung ba la mong jong me. Sha ka kam jong me, to pynbeit ïa nga da ka bor ka jingai ei. Da ka jingïeit Trai nga ïai peit sha me, shim ka mon jong nga ko Blei. Ring kham hajan, hajan Trai ba ïeit, sha ka diengphna Kalbari. Ring kham hajan, hajan, hajan Trai ba ïeit, sha ka krung bla mong jong me. A ka jingsngewbha kan ïoh shong shipor ha khmat ka khet jong me. Tang ban ïoh duwai bad ïasyllok Trai, kum shi lok nga hun bad me. Ryngkam hajan, hajan Trai ba ïeit, sha ka diengphna Kalbari. Ryngkam hajan, hajan, hajan Trai ba ïeit, sha ka krung bla mong jong me. Don ka duriaw ba ha jingïeit jong me, katba ngam la thew shane. Don jingkmen bakhraw katba ngam la kot, haduh ban wan shong bad me. Ryngkam hajan, hajan Trai ba ïeit, sha ka diengphna Kalbari. Ryngkam hajan, hajan, hajan Trai ba ïeit, sha ka krung bla mong jong me. Para bangeit ba ïeit baroh, katba ngi don lang ha kane ka por, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei sha kane ka jingmane ka jong ngi ïa U Blei. Bad nga ai khublei ïa phi sa shisien pat iwei pa iwei ha ka kyrteng kaba thiang tam bad kaba don bor tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Nga ainguh ïa U Blei ba u la ibit ban pynïeng ïa nga ha kaba kum kane ka por, ïa kaba ngan ïoh ban ïasyllok na ka ktien ka jong u. Bad nga ainguh ïa U Blei ruh ba u ai nga ka met kaba koit kaba khiah ba nga lah ban ïeng ha kaba kum kane ka por ban phla na ka ktien kaba khuid ka jong u. Nga dap ruh da ka jingsngewnguh bad nga ai khublei ïa ka program committee jong ka balang kaba la ibit ban ai bynta lem ïa nga ba nga lah ban ïeng ha kane ka por ïa kaba ngan phla na ka ktien kaba khuid ka jong U Blei. Hooid, ngeit skhem ba kane dei ka por kaba U Blei u kwah ban kren ei ei hapdeng jong ngi. Ka long ka jingduwai ka jong nga ba ngi iwei pa iwei ngin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu jong ka ktien ka jong U Blei lyngba kane ka por. Te shuwa ba ngin ïaid shaphrang ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, ngin ïa pyndem ha U Blei ha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi wan sa shisien pat ban dem ha ki slajat kiba khuid kiba kyntang ki jong me ko Pa. Ka long ka por kaba kyntang ko Trai, bad ngi wan ruh ko Pa ba ïeit ban sngap ïa ka ktien ka jong me. Shisha Trai nga duwai isynei ban don katlem bad ngi iwei pa iwei ko Pa, kiba don ha kane ka por bad kiba lah ruh ban ïohsngew lyngba kine ki kor ki bor kiba ngi pynpathai kane ka khubor ko Trai. Ai ko Pa ba ngin pynleit jingmut sha ka jingshisha jong ka ktien ka jong me, bad isynei ruh ba me men shim ïa ki jingmut jingpyrkhat jong ngi, ïarap ïa ngi ba ngi lah ko Trai ba ban pynleit lut ko Pa ïa ki jingmut jingpyrkhat jong ngi sha ka jingshisha jong ka ktien jong me. Wat ai ko Pa ba ki bor jong ka jingdum kin pynwit na kaba shahshkor ka ktien ka jong me. Hynrei A Trai to ïarap ïa ngi iwei pa iwei ba ngin sngap ïa ka ktien ka jong me, aïu me don ban kren. Hooid A Blei me la ibit ban pynïeng ïa la u jong u shakri ko Trai ba ïeit ha kaba kum kane ka por ban phla bad ban kren ka ktien ka jong me. U long tang u briew, me ïohi lut ko Trai u kumba u long, ïa ki jingbymhok ki jong u ko Pa, ïa ki jingbymman bad ki jinglong tied ki jong u ko Trai. Te haba kum kane ka por nga duwai A Blei to isynei ban pynkyntang ko Trai ïa nga, khnang ban long ba bit ban kren ïa ka ktien jong me. Trai Jisu ba ïeit, to sait ïa nga da ka snam kaba kordor bad kaba kyntang ka jong me. Ïa ka mlajaw na bynta jong nga halor ka diengphna ha lum Kalbari, u khlieh da u kjat. Pynkhuid ïa nga ko Jisu na ka pop bad jingbymhok baroh. Pynkyntang ko Trai, khnang ban long ba bit ban kren ïa ka ktien ka jong me ko Pa. Bad ai ba ka ktien jong me ko Pa ka long ka khubor ïa nga nyngkong uba kren ko Pa. Ka long ka khubor ïa ngi lang ki khun ki jong me ko Trai, kiba sngap ïa ka ktien jong me. Khnang ba ngin ïoh shisha Trai ïa ka jingbam kaba kynja mynsiem ko Pa, kaban tei ïa ngi ko Pa ba ïeit. Bad ba ngin mih na kane ko Pa ka jingshem kaba thiang ryngkat bad ka jingkyrkhu jong ka ktien ka jong me A Blei. Trai ba ïeit, nga duwai ruh ba me men isynei namar kata Trai, ban ym ïehnoh ïa ngi, hynrei ban pyndap ïa ngi da ka jingdon ka jong me lyngba U Mynsiem Bakhuid jong me. Hooid, ïeng lang bad u jong u shakri u jong me, pyndap ïa u da ka jingdon ryngkat ka jong me A Blei lyngba U Mynsiem jong me, ba un dap da ka jingskhem ko Pa, ba me me don bad ba me ïalam ïa kane ka por. Ïa ka por ba dang sah baroh ngi aiti ha me ko Trai. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga duwai. Amen. Kane ka bynta kaba nga don ban ïasyllok bad phi kane ka por na ka ktien ka jong U Blei, ka dei kato kaba nga la pule mynne, kata na ka kitab Genesis, ka lynnong kaba 22, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 19. Ngan ym pule shuh ïa kine ki bynta na ka ktien ka jong U Blei. Hynrei katba ngi nang ïa puson ïa kane ka bynta, ngin ïa ïaid bad ngin peit ruh ïa ki dkhot kiba donkam, kiba long ka jinghikai na bynta jong ngi iwei pa iwei. Tang kum ban long ka jingïathuhkhana lehse ki hep ki barit kiba don ha kane ka por, kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei ka dei ka bynta kaba ïathuh ha ngi ïa ka jingtynjuh ka jong U Blei ïa u Abraham bad ban kñia noh ïa u Isak u khun uba ïeit eh u jong u. Long ka ktien ka jong U Blei ba U Blei ha kane ka por u la phah ïa u Abraham ban shim ïa u Isak u khun uba ïeit eh u jong u, u khun uba tang marwei u jong u, ban leit ban kñia noh ïa u ha uta u lum Moriah. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba u Abraham ruh u la kohnguh biang biang ïa kane ka jingbthah ka jong U Blei bad u la leit ban ïalam ïa u Isak sha uta u lum Moriah. Ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba ka la shim poh haduh lai sngi na kata ka jaka kaba ki la mih ban poi sha uta u lum. Lehse ka lah ban long ka jingïaid lynti kaba jlan, kaba jngai, hynrei ruh kaba dap. Lehse da ka jingsngew dukha mynsiem ïa u Abraham, namar ba u tip ba u dei ban kñia noh ïa la u jong u khun bad ban aiti noh ïa u sha U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba ynda hadien lai sngi ba ki la ïoh, ba ki la poi ha uta ka jaka, ha uta u lum, bad ki la ïoh uta u lum, u Abraham u la phah ïa kita ki shakri ki jong u arngut ba kin don noh ha kata ka jaka lem bad ki kada ki jong u. Bad u la ong ïa ki, to shong noh hangne. Bad nangta pat u la shim, u la ïalam ïa u Isak ban ïalam ïa u sha kata ka jaka kaba U Blei u la ïathuh ïa u, u dei ban kñia noh ïa u. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba haba u Isak u la ïaid bad u kpa ha kata ka por ban kiew ban poi sha kata ka jaka jong u lum Moriah, u Isak u la kylli u kpa, ko pa, ngi la rah mynta ïa ka ding bad ïa ki dieng ruh ban leit ban ai ïa ka jingainguh thang. Hynrei haei pat u khun langbrot? U Abraham u la jubab ïa la u jong u khun u Isak, U Blei un sa pyndap bad un sa ai ïa uta u khun langbrot ba ngin ïoh ban ainguh thang. Bad hynrei kawei pat kaba ngi lah ban sngewthuh ka long ba une u Isak ha kane ka por u la heh, u la san, ba lah lehse ban ong, ki don ki jingthoh kiba ïathuh ba lehse u lah ban dei u la long samla lut ka por, lane ong teenager. U la sngewthuh ha ka jingïaid lynti ka jong ki, ynda la poi ha kata ka jaka, ki la tei kata ka duwan, la buh ïa kita ki dieng halor jong kata ka duwan. Dei hangta lehse ba u Abraham u la ong ïa la u khun ba me me dei uta u khun langbrot ban kñia noh ha khmat jong U Blei. Bad lehse u la ïathuh ïa la u jong u khun ïa kaei kaba u dei ban leh. Bad Dei haba kum kane ka por lehse ba u Isak ruh u la shu pyndem lut ïa lade ha u la jong u kpa bad ngeit ba kaei ba u kpa u leh ka long kaba katkum ka mon ka jong U Blei. Hynrei ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, ynda ba u la khum ïa u Isak, u la buh ïa u halor jong kata ka duwan ban kñia ïa u, u angel U Trai u la khot ïa u Abraham na bneng. Hangta u ong, ko Abraham, Abraham, to wat pynïap ïa la u jong u khun, sangeh noh. Nga la ïohi mynta hangne ïa ka jingngeit ka jong me ba me sheptieng shisha ïa U Blei. Kumta u ong, peit hangtai, don da uwei pat ïa uba ngan ai ban long ka jingkñia ha kane ka duwan. Kumta u Abraham u la khmih shaiñ, u la ïohi ïa uwei pat u khun langbrot. Bad u la kñia ïa uta u khun langbrot ha kata ka duwan. Hadien kata u Abraham u la khot ïa kata ka jaka Jehovah Jireh, U Blei uba pyndap. Ka ktien ka jong U Blei ba hadien jong kata U Blei u la ïathuh bad kren u Abraham ba namar ba me la leh ïa kane ka bynta ba mem shym la bynnud noh ïa la u jong u khun ban kñia ïa u, ha khmih, ngan kyrkhu ïa me bad u symbai jong me kat ki khlur ka bneng, kat ki shyiap ka rud duriaw. Bad ngan pyndep ïa baroh kiba nga la ong ha me. Kumta ka ktien jong U Blei ka ïathuh hadien kata u Abraham bad u Isak ki la mih na kata ka jaka na u lum Moriah. Bad ki la leit phai noh sha Beersheba, bad ki la shong duh ha Beersheba. Para bangeit ba ïeit, kane ka bynta na ka ktien jong U Blei ka ïathuh ha ngi ïa ka jingtynjuh kaba khraw kaba U Blei u ai ïa u Abraham, lane u shah ïa u Abraham ban ïakynduh. Ka jingkylli ka long, balei ba U Blei u tynjuh ïa ki briew ki jong u lane ïa ngi ki briew? Phi, ki jingtynjuh na U Blei ki don ka jingthmu kaba kynja mynsiem ban pynïoh ïa ka jingsan ha ka jingngeit bad ha ka jinglong mynsiem jong u briew uba ngeit. Ha ka kot bah phareng ïa kane ka jingtynjuh ki khot ïa ka lane ki ong ïa ka ka dei ka test. Bad lehse ki khynnah pule ki sngewthuh bha ïa kane ka kyntien test. Ki khynnah pule ki hap ban ïaleh ïa ki test ha ki jingpule ki jong ki. Kine ki test ki thew ban tip ïa ka jingsngewthuh, ïa ka jingtip, ïa ka jingshemphang ba ki nongpule ki don ha ki jingpule ki jong ki. Bad kine ki test ki pynpaw ruh ïa kaei kaba ki tip bad ïa kaei pat kaba kim tip. Kumta ki long ki atiar kiba donkam ban pynshai ïa ngi ïa kiei ïa kiba ngi la sngewthuh bad ïa kiei pat kaba ngi dang duna ha ki jingpule ki jong ngi. Kine ki jingtynjuh lane ki test ki long kiba donkam ha ki jingpule ki jong ngi bad khamtam eh ruh ki long kiba donkam eh ha ka jingim kaba kynja mynsiem ka jong ngi. Kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba U Blei u la tynjuh ïa u Abraham bad ka long ruh ka jingshisha ba U Blei un tynjuh ïa ngi iwei pa iwei ban tip bad ban pynpaw ïa ka jinglong mynsiem ka jong ngi. Iwei pa iwei na ngi ngin ym lait na ki jingtynjuh ha ka jingim ka jong ngi. Ki jingtynjuh na U Blei ki pynpaw katno ngi la san ha ka jingngeit bad ha ka jinglong mynsiem ka jong ngi. Ki pynlah ruh ïa ngi ban ngeit bad shaniah ha ka jingïalam ka jong U Blei. Kane ka jingtynjuh ïa u Abraham ka la long ka challenge kaba khraw ïa u. Hynrei ka jingpyndem ka jong u ha U Blei ka la pynsngewbha eh ïa U Blei. Kumba u Abraham u la ïakynduh ïa kane ka jingïaleh ha ka jingim ka jong u, uwei pa uwei uba ngeit ruh un ïakynduh ïa kane ka jingtynjuh ha ka jingim ka jong u. Kane ka jingïaleh ha ka jingim kan challenge ïa ka jingngeit ka jong ngi, ïa ka jingshaniah ka jong ngi bad ïa ka jingkohnguh ka jong ngi ïa U Blei. Ka dei ruh ka challenge kaba uwei pa uwei uba ngeit un ïashem ha la ka jong ka jingim. Ngin pynkynmaw para bangeit ba kine ki jingïashem ha ka jingim ka jong ngi ki dei ki jingthmu kiba na shlyndet kiba U Blei u don na ka bynta jong ngi hi iwei pa iwei. Ka dkhot kaba nyngkong jong kane ka lynnong kaba 22 jong ka kitab Genesis ka ong, bad ka la jia hadien kine kiei kiei ruh. Kane ka pynphai ïa ngi sha ki lynnong kiba shuwa jong kane ka kitab Genesis, ban pynkynmaw ïa ngi ïa kaei kaba la jia ha ka jingim ka jong u Abraham haduh kata ka por. Lada ngi pule ki lynnong kiba shakhmat jong ka kitab Genesis, ki ïathuh ïa ngi ba u Abraham u la ïaid bad U Blei la bun bun snem. Ha ka lynnong kaba 12, ka ïathuh ïa ngi ba U Blei u la khot ïa u Abraham ba u dei ban mih noh na la ka jong ka ri, na la ka jong ka kur, na la ka jong ka ïing u kpa jong u, bad ban leit sha ka ri ïa kaba U Blei un sa pyni ha u. Abraham u la kohnguh ïa kane ka jingkhot ka jong U Blei. Hooid, u la ïohi shibun kiei kiei kiba khraw kiba U Blei u la leh ha ka jingim ka jong u. U Blei u la sumar ïa u, wat la ki don ki khep kiba ha ka jingim ka jong u, kiba u la syntuid noh na ka jingngeit ka jong u. Kham kongsan eh kaba u Abraham u ïohi ïa u, ka long ba U Blei u la kyrkhu ïa u da u khun ïa uba um shym la pyrkhat ba un ïoh shuh namar ka jinglong tymmen ka jong u. Para bangeit, u Abraham bad ka Sarah ki la ïoh ïa u Isak haba u Abraham u la dap 100 snem ka rta. Bad une u khun u dei ka jingpyndep ïa ka jingkular ka jong U Blei ïa u Abraham. U dei ruh u nongïoh pateng ïa ki jingkular bad ki jingkyrkhu kiba U Blei u ai ïa u Abraham. U Abraham, ha kaba kum kane ka por kaba u don ha ka jingim ka jong u, u la im suk. Hooid, u la shong suk ryngkat bad uta u syiem Abimelek uba u ïashong ryngkat ha kata ka jaka. Bad u la mane ruh ïa U Blei, bad u la sakhi ruh ïa u sha kiwei pat. U Abraham ha kaba kum kane ka por u la nang san ha ka jingngeit ka jong u. U Blei u la kyrkhu ïa u hangta ha ka jaka, bad u la kyrkhu ruh ïa u da u khun uba u ïeit thep mynsiem eh. Hynrei kane ruh ka pynkynmaw ïa ngi, para bangeit, ba ka lynti ïaid jong ngi ha ka jingngeit ka don ka thong lane ka jingthew ïa ka. Bad kata ka dei ban thew ba ka lynti ïaid jong ka jingngeit jong ngi iwei pa iwei ka dei ban thew sha ka jaka shongneh kaba bymjukut, kaba U Blei u don ban ai na ka bynta jong ngi. Bad kane ka jaka shongneh kam dei hangne ha pyrthei, hynrei ka dei ynda haba ka jingim ka jong ngi hangne ha pyrthei ka la wai noh. Kane ka pynshai ïa ngi ba katba ngi dang don ha ka lynti ïaid pilgrim jong ngi ha kane ka pyrthei, kin don beit ki jingeh, ki jingïaleh bad ki jingtynjuh kiba ngi ngin ïakynduh. U Abraham hangne ha kane ka lynnong kaba 22 u dang don ha ka jingïaid pilgrim ka jong u bad U Blei. Bad U Blei u dang ïai trei ruh ha ka jingim ka jong u ban tei ïa u sha u briew jong ka jingngeit. Dei ha kaba kum kane ka por pat ba U Blei u la tynjuh ïa u. Ka dkhot kaba nyngkong jong kane ka kitab Genesis lynnong ba 22 ka ong, bad ka la jia hadien kine kiei kiei ruh ba U Blei u la tynjuh ïa u Abraham. Kane ka pynpaw ba kane ka jingtynjuh ka wan na U Blei. Ngi dei ban kynmaw, para bangeit, ba U Blei u tynjuh ban pynkhlaiñ ïa ngi, ban pynkhlaiñ ïa ka jingngeit ka jong ngi. Ki jingtynjuh kiba wan na ka kti ka jong U Blei ki wan ha ki rukom kiba pher bapher. Ki lah ban dei ki jingeh, ki jingïaleh kiba ngi ïakynduh, ki lah ban dei ruh wat ki jingpang, ki jingshitom kiba ngi mad ha ka jingim ka jong ngi. Ka shithi u Jakob ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 2 bad 4 ka ong kumne: To pynïew ïa ka jingkmen suda, ko para bangeit jong nga, haba phi hap ha ki jingtynjuh babun jait, haba phi tip ba kata kaba phrang ïa ka jingngeit jong phi ka pynlong ïa ka jingïaishah. Hynrei kane ka jingïaishah to ai kan ïoh ïa la ka jingtrei bajanai, ba phin ïoh long kiba janai bad kiba tylli biang, ki bym duna ha kaei kaei ruh. U Blei u shah ïa ngi ban mad ïa ka jingtynjuh khnang ba ngin san ha ka jingim mynsiem ka jong ngi. Ngin ïa peit sha kane ka bynta kaba U Blei u phah ïa u Abraham, kata ka kam kaba U Blei u phah ïa u Abraham ban leh. Ha ka dkhot ba nyngkong ka ïathuh ïa ngi ba U Trai u la khot ïa u Abraham, bad u Abraham ruh u la jubab ïa u, nga hangne. Ka dkhot kaba ar pat, bad U Blei u la ong, to shim bynta ïa la u khun, u khun marwei jong me keiñ, u Isak, ïa uba me ïeit eh. To khie leit ruh sha ka ri Moriah, bad to da kñia ïa u hangta kum ka jingainguh thang halor uwei na kita ki lum ïa uba ngan ïathuh ha me. Bad kane ka jingtynjuh kaba U Blei u ai ïa u Abraham, ka dei ka jingtynjuh kaba eh bha, kaba u Abraham u mad ha ka jingim ka jong u. U Blei u phah ïa u ba u dei ban kñia noh ïa u Isak, u khun uba tang marwei u jong u, uba u ïeit eh. Ktien jong U Blei ka ong, to shim bynta ïa la u khun, u khun marwei jong me keiñ, u Isak, ïa uba me ïeit eh. Ngi ïohi hangne ba U Blei u da shon, u da ban ïa kane ka ktien ha u Abraham, u khun, u khun marwei jong me, u khun, u khun marwei jong me keiñ. Phi, kane ka jingtynjuh ka dei ka jingtynjuh jong ka jingpyndem lut bad ka jingaiti lut ha U Blei. U Abraham um lah ban pyllait ïa lade na kata ka hukum kaba U Blei u la ai u. Um lah ban aiti noh ïa la u shakri, la ïa la u mraw, lane ïa uta uwei pat u khun jong u, u Ishmael, ban long ka jingkñia ha U Blei. Hynrei U Blei u da ban ïa u, aiti noh ïa u Isak, u khun marwei jong me, u khun uba me ïeit eh. U dei ban aiti noh ïa la u khun uba u la ap jan haduh 25 snem ba un kha sha ka pyrthei. U khun ïa uba U Blei u la ai ïa u lyngba ka Sarah ha ka rukom kaba phylla eh kaba U Blei u la leh ha ka jingim ka jong ki. Bad hangne ngi ïohi ruh ba U Blei u da ban bha ïa u Abraham. Ha kane ka dkhot u ong, u khun uba me ïeit eh. Kane ka pynpaw ba kane ka jingtynjuh ïa u Abraham ka dei ka jingtynjuh ban tip mano ba shim ïa ka bynta kaba kongsan tam ha ka dohnud ka jong u Abraham. Ka jingtynjuh ka long hato u Abraham u kham ïeit ïa U Blei ne u kham ïeit ïa la u jong u khun. Ka jingtynjuh ka long hato u Abraham u kham ïeit ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei ne u kham ïeit ïa uta uba la kyrkhu ïa u. Ka jingtynjuh ka long hato u kham ïeit ïa ka jingai sngewbha kaba u la ïoh pdiang na U Blei ne u kham ïeit ïa uta u nongai sngewbha. Ka jingtynjuh ïa u Abraham ka long hato u kloi ban aiti noh ïa uta uba U Blei u la kyrkhu ïa u na ka bynta U Blei hi. Hato u kloi ne em ban bud biang biang ïa ka hukum ka jong U Blei ban aiti noh ïa kata kaba kordor eh ïa u. Ki khyllipmat kiba kordor eh ha ka jingim jong ka jingngeit ki dei kiba U Blei u pynmih ïa ngi na ki jingjaka kiba ngi shong suk, na ki jinglong suk ki jong ngi, na ki comfort zone ki jong ngi. Bad ban thew ïa ngi la ngi kheiñ kham kordor ïa U Blei ne kiei kiei pat ki jong kane ka pyrthei. Para bangeit, U Jisu Khrist u kwah ba kito kiba mon ban bud ïa u ki dei ban kheiñ ïa ka dor jong ka jinglong synran. Ha ka gospel ka jong u Matthias ka lynnong ba 6, ka dkhot kaba 16 haduh 22, haba u samla uba riewspah u la wan sha U Jisu ban kylli ïa u kumno u lah ban ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut, U Jisu u la jubab ïa u ba u dei ban die noh ïa baroh ba u don bad ban ai ruh ha ki baduk. Shuh shuh ka gospel ka jong u Lukas lynnong 14 dkhot ba 26 ka ong, lada uno uno ruh u wan ha nga bad u bym isih ïa la u kpa bad ïa la ka kmie bad ïa la ki tnga bad ïa la ki khun bad ïa la ki hynmen hynbew ruh shynrang bad kynthei, hooid bad ïa la ka jong ka jingim ruh, um lah ban long u synran u jong nga. U Jisu u khlem mut ba ngi dei ban isih ïa la ki jong ki bahaïing bahasem. Hynrei kaei kaba u mut ka long ba u dei ban ïoh ïa ka bynta kaba kongsan tam ha ka jingim ka jong ngi. Ngi dei ban kloi ban len lut ïa lade bad ban aiti lut ïa lade ban bud ïa u. U Blei jong ngi u tip hangno ka don ka spah ha ka dohnud jong ngi. U tip hangno kaei kaba ngi kheiñ kordor eh ha ka jingim jong ngi. Na kata ka daw ka gospel ka jong Matthias lynnong ba 6 ka dkhot ba 21 ka ong, naba ha kaba long ka spah jong phi, hangta ruh kan long ka dohnud ka jong phi. Para bangeit, ka jingngeit kaba shisha ka aiti lut ïa kaba bha tam sha U Blei bad kam bat ei ei shuh ïa lade. Ka jingmane ïa U Blei ka dawa na ngi ïa ka dor kaba rem. U Blei u angnud ïa ngi haba ngi wan ban mane ïa u, ba ngin mane ïa u da kaba ngi aiti lut ïa lade, surrender lut ïa kaba kordor eh ka jong ngi sha U Blei, khlem da bat ei ei shuh ïa lade. Ka jingkylli ïa nga ïa phi ka long, hato ngi kloi ne em ban shakri ïa U Blei, ban mane ïa u ha ki por baroh jong ka jingim jong ngi? Ne ngin shakri ïa u tang hapdeng ba ngi don ka jingsuk ka jingkmen ha ka jingim jong ngi? Hato ngin mane ïa U Blei tang haba kiei kiei baroh ki bit ki biang ha ka jingim jong ngi? Ne ngin mane ïa u wat hapdeng ka jingduh jingkyrmen, wat hapdeng ka jingeh, ki jingtynjuh bad ki jingïaleh kiba ngi ïashem ha ka jingim ka jong ngi? Hato ngin mane ïa U Blei wat la ngi tip ba ym don ei ei shuh kaba sah ha ka jingim ka jong ngi, hynrei tang U Blei hi? Ngi kloi ne em ban mane ïa U Blei ha ki por baroh jong ka jingim ka jong ngi? Para bangeit, ngin kynmaw ba ki jingtynjuh ki wan. Haba ki wan ki jingtynjuh, ki dei kiba U Blei u la buh ban pynskhem ïa ngi, ban pynkhlaiñ ïa ka jingngeit ka jong ngi ha u. Ka don ka jingïathuhkhana shaphang uwei na ki nongmareh Olympics 100 snem mynshuwa. Kata ka Olympics ruh ka long ha ka Paris ha ka snem 1924. Bad u don uwei u nongmareh uba mareh Olympics, uba dei u khun jong ki missionary, bad uta u dei u Eric Liddell. U dei na Scotland. Hynrei ki kmie ki jong u, ki kmie ki kpa jong u ki long ki missionary sha China. Ban ong ba une u Eric Liddell u dei uba khlaiñ ban mareh. Bad u ju ïashim bynta ruh ha ki jingmareh, bad u ju jop naduh na skul haduh ha college ka jong u. U pule hapoh University of Edinburgh. Ban ong ba ha kata ka por ba long ïa kane ka Paris Olympics, ki la khmih lynti ïa u ba un jop ïa ka jingmareh 100 mitar. Namar ha kata ka por dei tang ma u uba stet tam, ba ki tip baroh baroh. Hynrei la ïathuh ba ha ka heat lane kine ki por shuwa ban poi sha ka final jong ka jingmareh 100 mitar, kata ka heat ka hap ha ka sngi Sunday. U Eric Liddell u la kynran noh ïa lade na kaba leit ban mareh ïa kata ka heat. Namar ba u don ka conviction ha u ba um dei ban leh ïa kata ha ka sngi Sunday. Bad kumta u la duh ban mareh ïa ka 100 mitar ka jong u. Hynrei kaei kaba u leh u Eric Liddell ha kata ka por ka long, ka don uwei pat ka jingmareh thong kaba 400 mitar kaba don ha kata ka por. Bad kumta u la ïeng, um ju practice ïa kata ka jingmareh thong kaba 400 mitar. Hynrei u la leit ban mareh ïa kata ka jingmareh thong. Bad ka jingïathuhkhana ka ïathuh ba u Eric Liddell u la mareh ïa ka 200 mitar jong kata ka jingmareh thong. Namar ba u dei u briew ba khlaiñ. Hynrei kiba sah ki 200 mitar, kiwei pat kiba mareh lang ki la ïoh ban catch up ïa u. Hynrei ong dei hadien kata ka por ba u Eric Liddell u sngewthuh ïa ka jingïalam ka jong U Blei ïa u, ïa ka bor ka jong U Blei ha u, ba u lah ban mareh kham eh, kham jur, kham khlaiñ ha kita ki 200 mitar kiba sah. Kumta u Eric Liddell u la jop ïa kata ka 400 mitar, u la break ruh ïa ka world record ha kata ka snem. Bad kane ka world record ka jong u ka continue haduh 12 snem, ym don mano mano ba lah ban break ïa kata ka record ka jong u. U Eric Liddell u la mad ïa kane ka jinglong pawnam ka jong u. Hynrei kat sha ki jaka kiba u leit, u Eric Liddell u dei u briew uba ïeit ïa U Blei. kat ki bynta, ki opportunity kiba u ïoh ha ki rynsan kiba heh, haba ki briew ki interview ïa u, u Eric Liddell u ïathuh ïa ki ba dei ka bor ka jong U Blei kaba pynlah ïa u ban jop ha ka jingmareh thong. Hynrei kaba kham phylla duh ha ka jingim jong u Eric Liddell, tang ha ka snem, dang dap tang 22 snem ka rta, u Eric Liddell u la ïeh noh ïa kita baroh ki jingmareh thong ha kane ka pyrthei, ban leit phai pat sha China, ban bud ïa la ka jong ki kmie ki kpa, ban long u missionary ha ka ri China. Bad 24 tylli ki snem u la trei hangta ban ïathuh ïa ka jingpynim ka jong U Blei ïa ki briew kiba don ha ri China. U la ïeh noh ïa kaei kaei kaba u don, kaba U Blei u la ai ka sap ïa u ban long u nongmareh uba jop, ban aiti lut ïa kata na ka bynta U Blei, ban long u missionary. Para bangeit, kane kan ka dei ka jingkohnguh ka jong u briew uba ïeit ïa U Blei na ka bynta U Blei. Ka bynta kaba ar, ka jingrai ka jong u Abraham ban kohnguh ïa U Blei. Lada ngi pule na ka dkhot kaba 3 ka ïathuh ïa ngi, te u Abraham u la khie dang step eh, bad u la teh ïa ka jin halor ka kada jong u, bad u la shim lem bad u ïa ki samla jong u arngut, bad ïa u Isak u khun jong u. Bad u la thlieh ïa ki dieng ha kata ka jingainguh thang, bad u la mih noh joit, bad u la leit ruh sha kata ka jaka ïa kaba U Blei u la lah ong ha u. Hangne ngi ïohi ba u Abraham um shym la ïasaid nia bad U Blei, um shym la pyneh bad u. Hynrei u la shu kohnguh beit ban pyndep ïa ka hukum ka jong U Blei. Phi, lada ngi pule ki lynnong kiba shuwa jong kane ka kitab Genesis, ki ïathuh ïa ngi ba ki la don ki khep kiba u Abraham u la syntuid ne kyllon noh ha ka jingngeit ka jong u. Phi, haba ka Sarah ka la thait ban ap ïa kata ka jingkular ka jong U Blei ban ai ïa u khun ïa u Abraham, ka la ong ïa u Abraham, shim ïa ka Hagar bad to ïoh khun na ka Hagar. Bad kumta u Abraham u la kohnguh ïa ka Sarah bad u la shim ïa ka Hagar ban long ka tnga jong u, bad u la ïoh ïa u Ishmael na ka Hagar. Hynrei kane kam dei ka plan ka jong U Blei na bynta jong u Abraham. Hynrei ha kane ka kynti kaba mynta kaba u don ban leit ban kñia ïa u Isak, u Abraham u la shu kohnguh beit khlem kano kano ka jingpyrshah ïa ka hukum ka jong U Blei. U Abraham u la pynpaw ïa ka jingpyndem lut ha U Blei ha kane ka por bad ka khyllipmat kaba mynta. Para bangeit, ngi ruh ngin mad ïa ki por kiba kum ki khun ki jong U Blei ngi hap ban rai la ngin kohnguh ne em ïa ka hukum ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. U Abraham u pynpaw ïa ka jingkloi ka jong u ban kohnguh ïa ka hukum ka jong U Blei. Namar mynta u la don ha ka stage jong ka jingim ka jong u ba u la lah ban shaniah lut ha ka jinglong ka jong U Blei. U la sngewthuh ïa U Blei, u la mad ïa u, bad u la lah ban shaniah lut ha ka jinglong ka jong u. Haba u Abraham bad u Isak ki la poi ha ka jaka kaba U Blei u la hukum ïa ki, ki la ïehnoh ïa la ki shakri kiba ki la wan lang bad ki shadien, bad ki la nang leit sha ka jaka ban kñia ainguh thang. Ha lynti u Isak u la kylli ïa la u kpa katkum ka dkhot kaba 7 kaba ong kumne. Te u Isak u la kren ha u Abraham u kpa jong u bad u la ong, Ko kpa jong nga, u ruh u ïathuh, Ha khmih ma nga ko khun jong nga. Hadien kata u da ong, Ha khmih ka ding bad ki dieng, hynrei haei u khun langbrot ïa ka jingkñia ainguh thang? Dei ha ka jubab ka jong u Abraham ba ngi ïohi ïa ka nongrim jong ka jingkohnguh ka jong u Abraham ïa U Blei. Ka dkhot kaba 8 ka ïathuh ïa ngi, bad u Abraham u la ïathuh, Ko khun, U Blei un pynïoh lypa hi ïa lade ïa u khun langbrot ïa ka jingkñia ainguh thang. Kane ka pynpaw ïa ka jingshaniah tylli ka jong u Abraham ha U Blei bad ha ka jinglong ka jong u. Lada ngi pule na ka shithi sha ki Hebru lynnong 11 dkhot ba 19, ka pyni ha ngi ïa ka nongrim kaba u Abraham u ngeit bad shaniah ha U Blei. Bad kata ka bynta na ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi kumne: U da kheiñ ba U Blei u lah ban pynmihpat wat na kiba ïap. U Abraham u la skhem ha ka jingngeit ka jong u ba U Blei u lah ban pynmihpat wat na kiba ïap. Abraham u tip ïa ka jinglong ka jong U Blei. U tip ba U Blei u long uba lah ban shaniah, u long uban ïaineh ha ka ktien ka jong u. Kumta wat la U Blei u la phah ïa u ban kñia noh ïa la u khun, u ngeit ba U Blei u lah ban pynmihpat ïa u na kiba ïap. U Abraham u la shaniah lut ha ka jinglong ka jong U Blei, bad kata ka la long ka nongrim ïa ka jingkohnguh ka jong u ïa ka hukum ka jong U Blei. U Abraham u la rai ban ïeit ïa U Blei, wat la u tip ba kaei kaba mih nangta kan long ka jingduh kaba khraw ïa u shimet. U la rai ban kohnguh ïa U Blei da ka jingsngewthuh pat ba u lah ban shaniah ha ka jinglong babha ka jong U Blei, ha ka jingisynei jong u, bad ha ka jingaiei ka jong u. Para bangeit, haba ki briew ki jong U Blei ki rai ban kohnguh ïa U Blei bad ban shaniah ha ka jinglong babha jong u, kin lap ban shem ba kine pynban kin dei ki khyllipmat, ki khyllipmat kiba kordor eh ha ka jingim bad ha ka jingïaid lynti jong ka jingngeit. Ka jingkohnguh bad ka jingshaniah ka jong u Abraham ka dei namar ba u u ïeit ïa U Blei. Ka dkhot ba 9 bad 10 ka ïathuh ïa ngi: Bad ki la poi sha kata ka jaka ïa kaba U Blei u la lah ong ha u, bad u Abraham u la tei ïa ka duwan hangta, bad u la buh beit ïa kita ki dieng halor, bad ynda u la khum ïa u Isak u khun jong u, u la buh ïa u halor kata ka duwan, halor jong ki dieng. Bad u Abraham u la kniar ïa la ka kti, bad u la shim ïa kata ka tari ïa kaban pynïap noh ïa la u khun. U Abraham u la poi ka stage, u la aiti lut ïa lade, u la surrender lut ïa lade, u tip ba un sa duh ïa kaba kordor eh ha u. Hynrei u la kloi ban poi ha kane ka bynta ban aiti noh ïa la u khun. Baroh kaba u Abraham u kyrmen, u kmen, bad u khmih lynti, yn sa pynduh noh ha kata ka duwan. Pynban dei hangne ha ka duwan ba ka pynpaw ïa ka jingaiti lut bad ïa ka jingkheiñ duh lut ka jong u Abraham ïa kiei kiei baroh. Dei hangne ba ngi ïohi ïa ka jingpyndem lut ka jong u briew uba ngeit ha U Blei. Ka dei ka dor jong ka jinglong synran kaba riewblei bad kaba shisha. Te ka daw ka gospel ka jong u Markus lynnong ba 8 ka dkhot kaba 34 ka ong ïa ngi: Jar uba mon ban wan bud nadien jong nga, ai ba un len ïa lade, bad un bah ïa la ka diengphna, bad un bud ïa nga. Nangta shuh shuh ka gospel ka jong u Lukas lynnong 14 dkhot ba 27 ka ong: Uno uno ruh de u bym bah ruh ïa la ka jong ka diengphna, bad ba wan bud nadien jong nga, um lah ban long u synran jong nga. Para bangeit ba ïeit, kane kan ka dei ka jingngeit kaba shisha, kaba paw ha ka jingkohnguh lut ïa ka ktien ka jong U Blei. Dei hangne ba ngi ïohi ïa ka jingngeit kaba shisha kaba u Abraham u don ha U Blei. Ngi ïohsngew bha ïa ka jingrwai Trust and Obey. Bad kane ka jingrwai la thoh ïa ka da u Reverend G. H. Sammis. U nongpynwan sur ïa ka, u nongthaw sur ïa ka dei u Daniel B. Toner. Ka ktien jong ka ka thoh kumne: When we walk with the Lord in the light of His word, what a glory He sheds on our way. While we do His good will, He abides with us still, and with all who will trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Haba ngi ïaid bad U Trai ha ka jingshai ka ktien jong u, ka burom u theh ha ka lynti jong ngi. Haba ngi leh ïa ka mon jong u, u ïai sah lem bad ngi, bad baroh kito kiba ngeit bad kohnguh. Ngeit bad kohnguh. Bym don shuh kawei pat ka lad ban kmen bad U Jisu, hynrei tang ban ngeit bad ban kohnguh. Kawei pat ka bynta kaba ngin shem na kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei, ka dei ba ka jingngeit ka ap kyrmen ha U Blei ban pyndap ïa kiei kiei baroh. Ha ka dkhot kaba 11 jong kane ka kitab Genesis lynnong ba 22 ka ong ba u angel U Trai u la khot kloi na bneng bad u la ong, Ko Abraham, Abraham. Ute u la ong, Ha khmih ma nga. Dkhot ba 12 ka ong, bad u la ong, To wat buh ïa la ka kti ha uta u samla, lymne wat leh ei ei ruh em ïa u. Naba mynta nga tip keiñ ba me tieng burom ïa U Blei, haba mem shym la bat noh wat ïa la u khun, ïa u khun marwei jong me na nga. U Blei u la tynjuh ïa u Abraham, bad u Abraham u la jop ïa kata ka jingtynjuh. Ka phang pdeng jong kane ka jingtynjuh ka ïathuh ïa ngi ba ban tip ba la u Abraham u kham sheptieng ïa U Blei ne u khlem sheptieng ïa u. Hato u Abraham u sheptieng ïa U Blei ne em? U ïeit ne em ïa U Blei? U kohnguh ne em ïa u? Hato u Abraham u kham ïeit ïa U Blei ban ïa kiei kiei pat ha ka jingim ka jong u? Hato men ïeit ïa nga wat haba men duh noh ïa kiei kiei baroh? Ka jingkhot ïa nga ngi para bangeit, kin poi ki bynta ha ka jingim jong ngi ruh ba ngin mad ïa kiba kum kine ki por jong ka jingtynjuh, bad kan dei ruh ka por ba ngin hap ban shim ïa ka rai ka jong ngi. Kaei ka rai ba ngin shim ha kaba kum kita ki por? Dei kynmaw kyndiang ba ka rai kaba ngi shim ha kaba kum kine ki por ka lah ban nang pynkhlaiñ, pynskhem ïa ka jingngeit ka jong ngi. Hynrei ka lah ruh ban pynsyntuid syndon ïa ngi na ka jingngeit ka jong ngi ha U Blei. To ngin ïa peit ïa kaei kaba jia hadien ba U Blei u la pynsangeh ïa u Abraham ban kñia ïa u Isaak. Ka dkhot ba 13 ka ïathuh, bad u Abraham u la khmied ïa la ki khmat, bad u la khmih shaiñ, bad ha khmih u langbrot na shadien ba la suh sat na ki reng jong u ha ka bniap. Te u Abraham u la leit bad u la shim ïa uta u langbrot, bad u la kñia ainguh thang ïa u kum ka jingkñia ainguh thang ha ka jaka u khun jong u. Bad u Abraham u la khot kyrteng ïa kata ka jaka Jehovah Jireh, kumba la dang ong haduh kane ka sngi, ha u lum U Trai un sa ïohi ïa ka jingpyndap. In the mount of the Lord it will be provided. U Blei u la ai kylliang da u langbrot ha ka jaka u Isaak, bad u Abraham u pynpaw ïa ka jingsngewnguh, ïa ka jingïaineh ka jong U Blei, kaba ai kyrteng ïa kata ka jaka, U Blei un pyndap. Ha ka ktien Hebru ki ong Jehovah Jireh. Abraham u la mad ïa ka jingïaineh bad ïa ka jingpyndap U Blei ha ka jingim jong u lyngba ki snem baroh kiba la leit noh. Hynrei kane ka khyllipmat kaba u mad mynta ka dei ka jinghikai ïa u kaba um put jumad mynno mynno ruh ha ka jingim ka jong u. Bad kane ka jinghikai kaba u ïoh mad mynta ka long ba U Blei u pyndap, ka dei tad ynda u la rai ban kohnguh ïa ka hukum U Blei, ban shaniah lut ha u, bad kloi ban duh ïa kiei kiei baroh kiba kordor eh ha ka jingim ka jong u. U Blei jong ngi u dei U Blei uba pyndap. Para bangeit, ka jingngeit ka ap kyrmen ha U Blei ban pyndap ïa ki jingdonkam baroh. Bad u Abraham u don ïa kane ka jingngeit ban ap kyrmen ha U Blei ba un pyndap ïa ki jingdonkam baroh. Te kynmaw para bangeit ba U Blei u pyndap ïa kiei kiei baroh tad ynda haba u briew u la aiti lut bad shaniah lut ha u bad kheiñ duh lut ïa kiei kiei baroh. Kane ka jingïathuhkhana na ka ktien jong U Blei ka pynkynmaw bha ïa nga ïa kawei ka jingrwai kaba ngi sngewtynnat ban sngap la 30 snem mynshuwa. Ka jingrwai jong u Bob Fitts, Sacrifice. Ngan pule ïa ka kumba ka long, bad ka long ka khubor kaba U Blei u don ban kren ha ka jingim jong nga, bad ka pynkynmaw ruh ïa nga ïa kane ka ïa kane ka lynnong na ka ktien ka jong U Blei. Ki ktien ki ong kumne, ngan ym pynkylla Khasi ïa ka, nga sngewtynnat ban kren ha ka ktien Phareng, ka lehse kiba lah ban sngewthuh ka kham sngewthuh bad kham khia kata ka jingmut. Ka ong kumne: "Oh, this must be the hardest hill I ever climbed, for I must sacrifice you, promised son of mine. And so I go to worship with you by my side, and trust the sacrifice he will provide. And though I cherish you, I must now offer you to him who is the giver of all good things. And though I cherish you, I will now offer you, for surely he could raise you up again. Here on this altar, Father, I lay all my dreams and offer back to you this child you have given me. O son, you must believe he's called us to obey, and by his love, he'll make a better way. And though I cherish you, I must now offer you to him who is the giver of all good things. And though I cherish you, I will now offer you, for surely he will raise you up again. O Abraham, O Abraham, now that I know you fear my name, withhold your hand. O Abraham, O faithful man, your only son, he's not the one. Behold the ram, behold the lamb." U Blei u la ai kylliang da u langbrot ha ka jaka jong u Isak. Te tad ynda haba u Abraham u la aiti lut ïa kaba kordor eh sha U Blei. Ka jingkloi ka jong u Abraham ban duh noh ïa kiei kiei baroh, u la ïoh mad pat ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha ka jingim ka jong u. Ngin pule ka dkhot kaba 15 ter ter, ka ong kumne: Bad uta u angel U Trai u la khot pat sa shisien ïa u Abraham na bneng bad u la ong, Nga la smai ha lade, ong U Trai, namar ba me la leh ïa kane bad ba mem shym la bat noh wat ïa la u khun, ïa u khun marwei jong me na nga. Bad da kaba kyrkhu ngan da kyrkhu shisha ïa me, bad da kaba pynroi ngan da pynroi shisha ïa u symbai jong me kat ki khlur bneng bad kum u shyiap uba harud ka duriaw. Bad u symbai jong me un ïoh bat ha lade ïa ki khyrdop ki nongshun jong u. Ka jingkloi jong u Abraham ban duh noh ïa kiei kiei baroh na ka bynta U Blei. U Blei u la kyrkhu eh ïa u. Para bangeit, ka jingim kaba aiti lut sha U Blei ka dei ka jingim kaba U Blei u lah ban kyrkhu. Ka jingim kaba buh ïa U Blei halor baroh ka dei ka jingim kaba U Blei u kyrkhu. Ki jingkyrkhu kiba kordor eh la shem ha ka jingim kaba aiti lut bad kaba len lut ïa lade na ka bynta U Blei. Ka don kawei ka jingïathuhkhana shaphang kawei ka nongrwai bad ka nongthaw jingrwai kaba bang bha, kaba ngi rwai wat ïa ka jingrwai jong ka. Bad kata ka jingrwai, kata ka nongthaw jingrwai ka dei ka Frances Havergal. Kane ka Frances Havergal ka dei ka nongthoh ïa ka jingrwai kaba ngi shait rwai: "Take my life and let it be consecrated, Lord, to thee." Ong ba haba shuwa ba kan thoh ïa kane ka jingrwai, ka dei, ka Frances Havergal ka leit sha kawei ka ïing. Kata ka ïing ka dei kiba ki don san ngut ki briew kiba shong kata ka ïing. Don na pdeng jong ki kiba pat shym la ithuh ïa u Jisu Khrist. Hynrei don pat na pdeng jong ki ruh kiba la phai dien noh na U Trai. Bad ka Frances Havergal ka la shong bad kita ki briew san sngi. Hapdeng kata ka por ka la duwai sha U Blei na bynta jong ki. Bad ka la khot sngewbha ruh ïa ki ban ngeit ïa u Jisu Khrist kum u nongpynim. Hadien kita ki san sngi, U Blei da ka jingaiei jong u, u la wallam pat ïa kita ki bym ngeit sha ka sem ka jong U Trai ban ngeit ha u Jisu Khrist. Bad ïa kita pat ki bym pat shym la ngeit ba kin ngeit ha u Jisu Khrist kum u nongpynim bad ban pdiang ïa u. Hadien ba ka la mih na kata ka ïing bad leit sha la ka jong ka ïing, bad haba pyrkhat bad puson ïa ka jingaiei ka jong U Blei ha kata ka por, ka la thoh ïa kane ka jingrwai. Bad ka dei ka jingrwai jong ka jingpynkyntang ïa lade sha U Blei. Bad dei ka jingrwai ban sakhi ïa U Blei sha kiwei pat. Ha ka Khasi Hymn Book, ka Ka jingrwai ba 516 ka ong, jingim jong nga Trai to shem, rap ban ïaid ka lynti khim, ki sngi jong nga baroh phar, nam ka jong me kin pynïar. A ba U Blei un da trei hapoh jong ngi iwei pa iwei, ba ngin mad ruh ïa kane ka jingïashem bathymmai ban aiti lut ïa lade ha u, bad ba u un pynkyntang ïa ngi ba ngin long ki sakhi ki jong u sha kiwei pat. Para bangeit, kane ka jingïathuhkhana shaphang ka jingtynjuh ka jong U Blei ïa u Abraham ka dei ruh ka jingshad syrngiew ïa ka jingkñia ïa U Jisu Khrist ha ka diengphna ha lum Kalbari. Namar dei ha lum Kalbari ba U Kpa uba ha bneng um shym la bynnud shuh ïa la u Khun, hynrei u la aiti noh ïa u ba un ïap ïapli na ka bynta jong ngi iwei pa iwei halor ka diengphna, khnang ba ngin ïoh ïa ka jingsiewspah da ka jingjaw jong ka snam ka jong u hangta, bad ba ngin ïoh ïa ka jingmap ei ka jong U Blei na ki pop ki jong ngi. Kane para bangeit ka dei ka jingïeit Blei, ka jingïeit kaba kloi ban aiti ïa la ka jingim ban pynim ïa kita kiba U Blei u ïeit. Bad ïa kane ka jingïeit U Blei, U Blei u lah ruh ban ai ha ngi iwei pa iwei lyngba U Mynsiem Bakhuid. Dei tang kita kiba kloi ban im da kane ka nongrim jong ka jingïeit kaba aiti lut ïa lade, kiba U Blei u lah ban pyndonkam ïa ki ban tei ïa ka balang ka jong u hangne ha sla pyrthei. Ngin ïa pule na ka ktien ka jong U Blei, ka kitab kaba ar jong ki Chronicle, ka lynnong ba 3, ka dkhot ba nyngkong ka ong kumne: U Solomon u la sdang ban tei ka ïing U Trai ha Jerusalem halor u lum Moriah. Dei ha une u juh u lum ba U Blei u la tynjuh ïa u Abraham, bad ba u Abraham u la sngewthuh ïa ka lynti kaba U Blei u don na ka bynta jong u bangeit, bad kata ka lynti ka dei ka lynti jong ka jingaiti lut bad ka jingpyndem lut ha U Blei. U Blei u la pynkyntang ïa kata ka jaka, bad u da thmu ruh ba ha kane ka jaka yn dei ban tei ïa ka temple ka jong u. Bad 1000 snem hadien la tei ïa ka temple ha une u lum Moriah. Bad U Blei ruh u dang ïai tei ïa la ka jong ka balang hangno hangno haba u shem ïa ki briew kiba don ïa ka mynsiem bad ïa ka jingngeit kum u Abraham. Para bangeit, ha u lum Kalbari, ym tang ba U Jisu u ïap namar ki pop jong ngi, hynrei u pynpaw ruh ïa ka nongrim jong ka jingaiti lut, bad ba U Blei u pyndep ïa ki kular ki baroh ki jong u. Ka shithi sha ki Ephesus lynnong ba 5 dkhot ba 25 ka ong kumne: U Khrist ruh u la ïeit ïa ka balang bad u la aiti noh ïa lade na ka bynta jong ka. Ban tei ïa ka balang ka jong U Blei, ngi dei ban ïeit ïa ka ha kajuh ka rukom kumba U Khrist u la ïeit ïa ka. Kam biang para bangeit tang ba ngin ai ïa ki jingainguh ki jong ngi sha ka kam ka jong U Trai. Kam biang tang ba ngi ai ka por ka jong ngi sha U Blei bad sha ka kam ka jong u. Hynrei kaei kaba U Blei u dawa na nga na phi, lada ngi dei shisha ki synran kiba shisha ka jong u, ba ngi dei ban aiti noh ïa lade, kata ïa la ka jong ka jingim na ka bynta U Blei. Dei hangta ba ngin sa long ki nongtei ïa ka balang ka jong U Blei. Para bangeit, kaei ka rai ka jong ngi kum ki khun ka jong U Blei kiba ïohsngew ïa ka ktien ka jong u? Ngi kloi ne em ban ngeit, ban kohnguh, ban aiti lut ïa lade sha U Blei bad ban long ki sakhi ki jong u sha kiwei pat? U Blei un kyrkhu ïa ngi namar ka burom ka jong u. Amen. Mynta pat ngi la poi sha ka bynta ïa kaba ngin ïoh ban pynwai noh ïa ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei. Ngi ainguh ïa U Blei, U Blei lam ïa ngi naduh ba sdang jong ka jingshakri haduh kane ka por kaba mynta. Ngi ainguh ïa U Blei namar kiei kiei baroh kiba ngi ïoh ban pyndep, khamtam ruh ïa ka jingshahshkor ïa ka ktien ka jong U. Bad U Blei un da kyrkhu eh ïa ngi haba ngi la sngap bad shahshkor ïa ka ktien ka jong U, ba ngin mih ki briew kiban mad ïa ka jingpynthymmai ka jong U, ban im ka jingim kaba aiti lut, kaba kohnguh lut bad kaba shaniah lut ha U. Ngin ïa pynwai ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei, ngin ïa rwai ka jingrwai kaba 396 na kaba thymmai, 374 na kaba khamrim. 396 na kaba thymmai, 374 na kaba khamrim. Ngin tur ngin ym sheptieng, u syiem u shaphrang, ka ding bad ka um ngin ym shah ba kin khang, pansngiat bad burom bad nong ngin ïa ïoh, u bat u nongbishar ha lyndet u lyoh. Baroh ki dkhot, ka jingrwai kaba 396 na kaba thymmai, 374 na kaba khamrim. Hadien jong kane ka jingrwai ngan sngewbha ban kyrpad ïa i Tymmen Basan H W Tham, in sngewbha ban duwai lyngkot namar kiei baroh ngi ïoh ban pyndep ha kane ka por, bad ban pyllait ïa ngi da ka jingkyrkhu bad pynwai. Ngin tur ngin ym sheptieng, u syiem u shaphrang, ka ding bad ka um ngin ym shah ba kin khang, pansngiat bad burom bad nong ngin ïa ïoh, u bat u nongbishar ha lyndet u lyoh. Ngin tur sha ka jingïaleh, ngin tur sha ka jingïaleh, ngin tur sha ka jingïaleh da shisha ngin sa jop. Diengphna bad jynjar da shisha kin wan, bun bah na kum kita U Jisu la ban, ba lui lui ba jemnud u shah la ki shlei, la kyntang te mynta ka shitom pyrthei. Ngin tur sha ka jingïaleh, ngin tur sha ka jingïaleh, ngin tur sha ka jingïaleh da shisha ngin sa jop. Te sawdong ko jynjar to ïeng ban ïaleh, ngan ïeng hapoh deng ngam tieng ngam babe, ka mynsiem ka jong nga to shoh katba mon, U Trai u la weng ïa ka bih katba don. Ngin tur sha ka jingïaleh, ngin tur sha ka jingïaleh, ngin tur sha ka jingïaleh da shisha ngin sa jop. Te mynta la sting ka diengphna ba ngan bat, la jem ki jingshitom ban riewai nga la. Nga kmen ka dohnud, nga suk mynsiem hi ban bud ïa U Jisu sha lum Kalbari. Ngin tur sha ka jingïaleh, ngin tur sha ka jingïaleh, ngin tur sha ka jingïaleh. Ta shisha ngin sa jop. To ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi dap da ka jingainguh kaba khraw ïa me ko Pa ba ngi ïoh kumne ban ïaseng lang, ban mane ïa me, A Trai, ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong me na u shakri u jong me, kaba pynkynmaw ïa ngi shaphang ka jingtynjuh bad ka jingkohnguh ka jong u shakri u jong me u Abraham, bad ka jingkyrkhu kiba la mih nangta ban tei ïa ka hima ka jong me, Trai. Bad A Trai, shisha ngi long tang ki briew ïa kiba me la khot da ka jingïeit bah jong me. Kumba me la dawa ïa u Abraham ba un aiti ïa la u khun u jong u, kumta Trai me la aiti ïa la jong u khun ba la kha marwei, ban pynim ïa ngi, ban siewspah ïa ngi na ki pop jong ngi, ba ngin ïoh long ki khun ki jong me, Trai. Bad A Trai, me khot ïa ngi ba ngin aiti lut ïa lade, Trai, ba ngin ym don shuh kaei kaei ba ngin bat na me, Kynrad. Hynrei ba ngin aiti lut ïa lade ha ka duwan ka jong me, Trai, ba me men ïoh ban kyrkhu, Kynrad, ba kan long ka jingkyrkhu ïa ka jingim jong ngi bad ïa ka jingim jong kiwei pat, A Trai, kiba me khot ïa ngi ban sakhi hapdeng jong ki, Kynrad. To kyrkhu ïa la u shakri, Kynrad, ha ki jingshakri ka jong u, ha ki kam ki jam jong u, lem bad ka ïing ka sem ka jong u, A Trai, ba in nang ïoh ïa ka bor ka jong me ha kiei kiei baroh kiba me la shaniah ha la u jong u shakri ban pyndep ha kane ka jingim. Kyrkhu ïa ngi lang baroh, Kynrad, lyngba kane ka khubor ba ngi ruh ngin nang ïoh ïa ka mynsiem ban aiti lut ïa lade ha me bad ban kohnguh ïa me ha ki jingjam baroh kiba ngin jam nangne shakhmat, A Trai. Bad ngi pan ïa kine baroh ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim ba ïeit jong ngi U Jisu Khrist. Bad ngi da kyrpad ruh ïa ka jingaiei kaba dap biang ka jong u, ka jingïeit bah ka jong U Blei U Kpa, ka jingïasyllok kaba thiang U Mynsiem Bakhuid, kin da shong kyrhai lem bad ngi kum u paidlang u jong me hangne, ki riewngeit ruh ha kylleng satlak ka pyrthei, mynta bad haduh hala karta ruh. Amen.